Te paralok, kumba phi tip ba u Ban mar shu ïohi ba katu ka kynthei ka jah kynsan nangtu na khlaw, u la kyllon bad u la ïap ler hajuh ha ka part 1. Kum lashai, u Ban u kyndit thiah, u don ha ïing la jong, u peit shane shatai, u ïohi ki jaiñ jong u la dep istri, ka kamra la dep sar. U Ban u khie, u leit sha kamra shet, u ïohi ba la don ba shet bam ïa u sa shisien. Ka kamra jong u Ban ka sma u bih bha ha kata ka sngi. Kumta u Ban u peit u khiew um ha ïing, u lyngngoh, baroh u khiew um u dap um. U Ban u lyngngoh sha namar la don lai sngi u Ban u kham leit tong um. U Ban u mih, u ïaid kai shabar bad u ïohi ki jaiñ ba jaboh jong u la don ba sait bad thad habar. Kumta u Ban u hla, phi dei mano? Ïathuh ïa nga. U Ban u hla eh bha. Balei phi wan ha ka jingim jong nga? Phi kwah aïu na nga, u briew ba duk, u bym don ei ei? Kumta wan kawei ka kynthei ba sah marjan bad ka ong, balei ba hla kumne kum u bieit mynstep mynstep? U Ban u peit ita ka kynthei bad u ïohi ba i dei ba sah marjan. U Ban u ong, map mo nana, bakla. U Ban u la lehraiñ bha bad u rung noh shapoh. Kumta u Ban u ïohsngew ba don mano mano ba rkhie hapoh kamra jong u. U Ban u ong, nai rkhie seh, phi dei mano? Kumta u Ban u la leit sha jaka bam. Kumta u Ban u la bam ja, u la bam kdang bha, namar ka bam ba shet kata ka briew ka bang bha. Ynda u Ban u la dep bam, u buh ka pliang bad ka pela ha jaka khlieng bad u leit shuwa sha kamra la jong. Bad ynda u la wan phai, u ïohi ba la dep don mano mano ba khlieng ki tiar jong u. U Ban u la sngewthuh ba kane ka briew kam don jingmut ban leh sniew, leh kumno kumno ïa u. Hynrei um tip pat balei kane ka briew ka wan ha jingim jong u. U Ban naduh ba wan kata ka briew ha jingim jong u, u la bam bha, u la kham suk ka jingim jong u. Kumta u Ban u kren marwei marwei ha ïing, phi dei mano? Don ba kren ha shkor jong u Ban ba ong, nga ïeit ïa phi, nga kwah palat ïa phi, Ban. U Ban mar shu ong kata ka briew, kumta u mih noh na ïing, u la tieng, la lehraiñ bha, namar u Ban um ju kren kynthei bad um pat ju mlien ban ïalang samla mano mano ruh. U Ban u la tieng palat namar u tieng ïoh shah kren beiñ, namar ba u duk soh ba u bun ram. Ta ka daw u Ban um ju treh ban ïalang samla ne ïajan mano mano ruh. Um kwah ban pynjynjar ïa ki khun jong kiwei. Ynda la miet, wan i Janai ha dukan u Ban. U Ban u la sngewthuh ba dei i Janai hi kato ka briew ba don bad u. Kumta u Ban u peit i Janai namar ki khmat jong i ki skuiñ palat. Bad ha kata ka janmiet ruh i Janai ka dur jong i i kah beit. I Janai i pan jaiñ ïa u Ban. U Ban u la ai ïa i. U Ban u mut ban kylli ba i dei ne ei, i wan ne ei. Hynrei i Janai i ong, shim ban ine i jingai sngewbha nga ïa phi, i barit. U Ban u shim bad i Janai i ïaid noh shakhmat. Ynda u Ban u la peit, don uwei u jingdeng da ka ksiar. U Ban u shu peit ïa uta u jingdeng. U Ban u ïeh ka dukan, u bud nadien nadien jong itai i kynthei. U kwah ban tip shaphang jong itai i kynthei ba kyrteng i Janai. Kumta u Ban u bud nadien nadien jong i bad u poi ha kawei ka ïing jong ki briew ba shu khang beit lada ki phew phew snem. Bad hajan jong kata ka ïing don ka lum jingtep. Ynda i Janai i rung hangta ha ïing, u Ban u bud dien ïa i, bad i Janai i ïeng bad i phai dien. U Ban u shu peit ïa i namar i Janai i khlem kah dur shuh, i la weng. U Ban u shu peit ka jingbabriew jong i Janai. Kumta ki ïa peit sah beit baroh arngut, ki shu peit beit markylliang, kim ïa kren ei ei shi slem bha. U Ban u la sngewthuh ba u la shoh jingïeit ïa i Janai. Kumta u Ban u ong, shim kane ka ksiar phi, ngam lah ban shim kat kane tang na bynta itu i jaiñ. I Janai i sngap beit. U Ban katba u dang peit i Janai, i Janai i jaw ummat marwei marwei. U Ban u peit ïa ki khmat i Janai, u isynei bha. U sngew beit ha la jong ba i Janai i don ha ka jingeh. Kumta u Ban um lah shuh ban shu peit ïa i Janai ba ïam u tur hajan jong i. Bad i Janai kynsan kynsan i jah la ka jah hangta ha jaka. Kumta u Ban u ïeng marwei bad u lyngngoh ba i Janai ba dei shu jah la ka jah kumto. U Ban u ong, kaei kaba ngam kwah mynta ka la jia shisha, nga la ïeit ïa i Janai. Ha kata ka miet u Ban u kham kyllon shuh, u kham tieng shuh ïa i Janai. U ïeng sah hangta ha jaka bad u Ban u la sngewthuh ba itu i briew ba wan trei ha ïing jong u i dei i Janai. Kumta u Ban u ïeng sah hangta ha jaka bad u Ban u kwah ban tip ka jingshisha shaphang i Janai. U Ban u hylla hangta ha jaka, phi dei mano? Bad u Ban u ïohsngew ba jubab, nga dei ka Puri. U Ban u sngap ka sur jong i Janai, u isynei bha. U Ban u sngew ha la jong ba i Janai i don ei ei ban ong ïa u. Kumta u Ban u ong, wan hajan, nga kwah ban kren ïa phi. Sa shiphang suki suki dap u lyoh hangta ha jaka. Bad ynda uta u lyoh u la jah, i Janai i ïeng hajan u Ban bad i ïam. U Ban u peit i Janai ba ïam, u isynei, u pang ka mynsiem. U Ban u ong, wat ïam Janai, balei phi ïam? U Ban u leit hajan jong i Janai, u ñiad ki ummat bad i Janai i kdup ïa u bad i ïam kum khyllung ba dang rit. Kumta u Ban u khroh ïa i Janai bad ynda i Janai i la sngap, i peit ïa u Ban shislem bha. I Janai i ong ïa u Ban, nga la bakla ei ei nga kaba eh bha. U Ban u la khuslai shen ong i Janai kumta. U Ban u ong, phi bakla aïu ko katta katta eh? Janai i ong, nga la ïeit ïa phi. U Ban u ong, nga ruh ken nga ïeit ïa phi. Janai i ong, kane ka jingïeit jong ngi ka dei kaba ma bha, ka bym lah ban don ka jingsuk. Janai i ong, kane ka jingïeit jong ngi, ngi hap shah bun jait ki jingjynjar. U Ban u ong, haba la ïeit te nga kloi beit ban shah ka jingeh ba kumno kumno ruh. Kumta u Ban u ong, batai phi ken ïa nga, nga hap leh kumno? I Janai i sngap shiphang bad ynda i Janai i la kren, ka sur jong i ka rit bha. I Janai i ong, ngam lah ban batai mynta, phi hap ap phra sngi. Hadien phra sngi ngan sa batai lut kiei kiei baroh. Bad ha kata ka sngi ka dei ka sngi ba phin rai hi ma phi. Nga ruh ngan pdiang beit naduh mynsiem kaei kaba phi rai. Kumta i Janai i ong, mynta nga kwah ban don bad phi, nga kwah ban pynlut por bad phi. U Ban u la tieng ïa ki jingkren jong i Janai, hynrei ba un jngai na i um lah shuh, ban phet na i um lah, namar u la ïeit palat ïa i. Kumta u Ban u shong hangta ha jaka bad i Janai bad u kdup ïa i. Baroh shi miet ki ïathuh khana hangta ha jaka. I Janai i batai lut ïa u Ban shaphang ka jingim jong i. U Ban ruh u batai lut ïa i Janai shaphang ka jingeh, shaphang ka jingim jong u, namar u la ïeit ïa i Janai. Dei ne em paralok, phi ruh da phi la ïeit ïa i ba ïeit la jong, kum batai lut em kaei kaba jia ha ka jingim phi ba man ka sngi? Wat lada dei i barit ruh, sa comment mo mano ba long kum u Ban. Kumta i Janai i ong ïa u Ban, wat khuslai, baroh ki jingeh jong phi ngan sa pynsuk lut nga. U Ban u kdup ïa i Janai ha kata ka miet bad u ïohthiah haba kdup ïa i. Kum lashai, ynda la step, u Ban u la kyndit thiah ha ïing la jong. U Ban u lyngngoh bad na kamra shet wan ka jingsma iwbih kaba best bha. Ynda u Ban u la leit peit sha kamra shet, don i Janai bad i Janai i dang shet jingshet ïa u Ban. Mar shu ïohi u Ban ba i Janai i don u rkhie bad i Janai ruh i rymmuiñ ïa u. Ha ka sien ba nyngkong ba u Ban u ïohi ba i Janai i shet jingshet na bynta jong u, u shu peit sah ïa i namar ba i skuiñ palat, i bhabriew palat. Kumta i Janai i ong ïa u Ban, shong. Bad i Janai i pynai bam hi ma i ïa u Ban. U Ban u shu peit, wat u shu sngap, namar u skuiñ palat ïa i Janai. Um lah shuh ban im khlem ma i, namar naduh ba wan i Janai, u Ban u shu kmen beit. U sngewthuh ka jingim ba thylli jong u mynta ka la dap da ka jingkmen. Bad u Ban u la shngaiñ bha naduh ba wan i Janai ha jingim jong u. Kumta u Ban u la leit sha ïing jong uwei u briew ban leit siew ram, ka ram ba shim u kpa. U Ban u dei ban leit siew man u bnai kata ka ram, bad mynta ruh u leit siew. Ynda u Ban u la poi ha ïing jong uta u briew, uta u briew u ong ïa u Ban ba ka ram jong u. Uta u tymmen u ong, um donkam ei ei shuh u Ban ban siew ram. U Ban katba u don shongkai bad uta u tymmen, u la sngewthuh ba dei i janai ba wan siew ka ram jong u. U Ban u shu duwai beit ha la jong na bynta ka jingkmen jong i janai, namar um lah shuh ban siew kylliang ïa i janai. Kumta la nang ïaid ki sngi, i janai i wan beit man ka sngi sha dukan u Ban bad i shim beit ki jaiñ artylli ïa la jong. U Ban u kylli, phi leh aïu kine ki jaiñ? I janai i ong, hadien phra sngi phin sa tip lut kiei kiei baroh ka ban sa rai ïa ka jingim jong ngi. U Ban u shong pyrkhat marwei marwei, balei i janai im ju batai bha ïa nga kaei kaei ruh, i kren kyllaiñ bha. U Ban u pyrkhat ha la jong, u ong, nga tip i janai i buhrieh kaei kaei shibun bha ïa nga. Ha kawei ka sngi u Ban u shong ha ïing, marwei marwei i janai ruh im don. U Ban u kynjah bha, ka ïing ka kynjah bha. U Ban u sngewsih bha khlem i janai, u shu kynmaw beit ïa i shiphang shiphang. Kumta u Ban ha kata ka sngi u la sngewthuh ba katno ka jingkordor jong i janai ha ka jingim jong u. Kumta u Ban u la kular ha la jong, long katba long, jia katba jia, un ïai ïeit beit bad i janai bad un ïeit beit ïa i haduh ki sngi kiba kut jong u. Kumta katba u Ban u dang shong, wan i janai, i ong, balei ko shong kumne? U Ban u ong ïa i janai, ïa ngin ïathoh noh, ngin ïalong noh kawei. I janai i ong, ap, kam pat dei ka por, da la dei phin sa tip hi. U Ban u ong, ngam tip jia aïu ïa nga, nga shu kwah beit ba phin don bad nga 24 kynta. Naduh ba phi wan ha ka jingim jong nga, nga sngew kita ki jingeh ruh ki la jah lut, nga shu kmen beit. Kumta katba nang ïaid ki sngi, u Ban u la sdang bit sdang biang bad ka pisa ba ïoh u la sdang ban ïarap ïa ki briew. Ki briew katba wan ha ïing u Ban ban pan jingïarap, kim ju mih thylli. Katba u dang ai, kata u dang ïoh. U Ban u shu ap beit ba lano kata ka phra sngi kan kut noh. Kumta u Ban u kynmaw ba don iwei i khun jong iwei i kong ha shnong, i peit beit ïa u Ban. Man ba u leit sha ïew wan ïew, hynrei u Ban um ju peit ïa i, u ïaid peit ka lynti la jong, namar u Ban u la ïeit palat ïa i janai, u sngew pap ban peit ïano ïano lait na i janai. Kumta la ïaid kumba hynriew sngi ei, u Ban u la plie shibun tylli ki dukan ha ïew bad u kham shong hi shuh, u la ai briew ïa ki dukan ban shong. Ha kawei ka sngi katba u Ban u dang wan ïew, itai i kynthei iba ju peit ïa u man ka sngi, ha kata ka sngi i khot ïa u Ban, Ban, Ban. U Ban u lyngngoh. La katta snem im ju kren ïa u Ban, i kren mynta sngi. Ita kynthei iba kyrteng i Riba. U Ban u phai shadien, u ong, oi, phi donkam? Riba i ong, hooid, nga donkam. Nga kwah ban ong ei ei ïa phi. U Ban u ong, kwah ong aïu mo? Riba i ong, nga kwah ban ong ba nga ïeit palat ïa phi naduh mynshuwa, ngam nud pat ban pynpaw ha phi. Kumta u Ban u peit sah ïa itai i kynthei bad u pyrkhat shislem bha bad u ong, nga sngew ïa phi kum para la jong, ngam don jingmut ei ei lait na kata te, nga don la i jong iba ïeit, ong u Ban ïa ita i kynthei. Ynda la jan miet, i janai i wan kynduh ïa u Ban. U Ban mar shu ïohi i janai ka dur ba phuh samkhie jong i. U la kmen, u la rkhie. I janai i ong, balei phi rkhie marwei marwei? U Ban u ong, dei ma phi ken ba ïeit ba ngan sa rkhie sa kmen katne katne ruh. Kumta i janai i ong, mynta sngi la dap phra sngi, nga la dei ban ïathuh hok lut ïa phi na dong sha dong. I janai i ong, nga dei ka puri, nga la dep ong em ïa phi ba nga dei ka puri kaba khlaiñ bha. Ïa nga ki phah shane pyrthei ban ïarap ïa ki briew ba don ha ka jingeh bad ban pyllait ïa ki na ka jingeh kaba ki don. Hynrei ngam poi pyrkhat pat ba ngan shoh jingïeit ïa phi. I janai i ïam bad i ong, Ban, ka jingeh kaba nga kwah ban ong ïa phi ngan batai mynta. I janai i ong, lada phi kwah ban shong ban ïeit bad nga, ïa leit noh bad nga sha ka pyrthei jong nga. Ïeh noh ïa kine ki briew la jong, lane ïeh noh ïa nga shong bad ki briew la jong hangne. Jied ma phi Ban. Kumta u Ban u ong, lada nga leit bad phi, ki briew kin sa klet ïa nga. Ka ïing jong i mei, ka spah jong nga kan sa duh suki suki. Lada ngam leit bad phi, ngan sa duh ïa ka jingïeit jong nga bashisha. Ngam sngewthuh sngewthaw shuh janai, ngan leh kumno, ong u Ban. Kumta u Ban u ong, ngam sngewlah phi janai ban ïeh kane ka spah kaba nga dang shu ïoh. Map ïa nga janai, ngam lah ban leit bad phi sha ka pyrthei jong phi. I janai i sngap, im kren ei ei shuh, i jaw tang ki ummat ba kthang bad ba sngewsih bha. Im poi pyrkhat ba u Ban un kheiñ kor ïa ka spah ban ïeh i. Kumta u Ban u ong, kren sa janai. I janai i la mong palat, im poi pyrkhat ba u Ban un kyntait ïa i, un jied ïa ka spah. I janai i ong, Ban, nangne shakhmat phin ym lah shuh ban ïohi ïa nga ne ïohsngew ïa nga. Ngan leit noh sha jngai na ka jingim jong phi. I janai i la mong palat namar i ïeit palat ïa u Ban. Kumta i janai i ong, sa sumar bha ïa la jong mo Ban, bad ka ïam artat. I janai i la leit noh na kata ka jaka. Mar shen leit i janai, ka ïing jong u ka kynjah bha. Um nang ban leh ei ei ruh. U ïam marwei marwei, u la sngew beit ha la jong ba u la rai kaei kaba bakla. U Ban um sngewthuh sngewthaw shuh un leh kumno ba i janai i wan phai biang sha u. U sngew kynjah palat khlem i janai. U Ban na kata ka miet u pang bha ka mynsiem. U Ban u shu duwai beit ha la jong, u kwah palat ba un don ryngkat bad i janai. U Ban marwei marwei u ïam, u ong ïa i briew ba kwah ka jingbha jong nga, iba pynsuk ïa nga katne katne, iba wanrah ka jingkmen ïa nga katne katne. Ïa i hi mynta nga pynmong, nga duh. Balei ïa nga ka jia kumne? U Ban u ïam marwei marwei ha kata ka miet bad ka duwai artat. U da duwai jur bha. Kum lashai u Ban u kham leit sha dukan. U leit sha ki jaka ba u ju shongkai bad i janai ba u ïarkhie bad i man ka por. U Ban u shu pyrkhat beit ïa i janai, um lah ban klet ïa i. Kumta kaba u Ban u dang ïam, u dang shong ha kata ka jaka, don ba wan kren ïa u. Ynda u Ban u peit, don iwei i kynthei ba la tymmen i wan bad i kren ïa u Ban. U Ban u kren, u ong, mei, phi donkam ei? U Ban u ïalam lynti ïa ita i tymmen bad u ong, phi mut leit shaei mei? Ita i tymmen im jubab ei ei, i ïaid beit. Kumta ita i tymmen kynsan kynsan i ong, khun, kaei kaba phi leh kaba bakla suda? Phi shu pynmong kai ïa la jong. Kato ka lynti kaba phi mut ïaid ka dei kaba eh suda. U Ban u lyngngoh, u ong, kumno mei phi tip ïa kita kita baroh? Ita i tymmen i ong, ki khmat jong phi ki batai lut baroh. Kumta u Ban u batai lut ïa ita i tymmen kaei kaba jia. U Ban u ong ïa ita i tymmen, ngam don lad shuh mei. Ita i tymmen i ong, ka lad ka don tangba phim ïohi khun. Wat leh pyrshah kaei ka bym long ïa phi. La kha ïa phi hangne ha pyrthei, nai leh pyrshah ïoh phi ngat tang ki jingjynjar suda. Ita i tymmen i ong ïa u Ban, wat ailad ba ka jingïeit kan pynleh ïa phi kiei kiei ki kam ki bym dei ban leh. Long uba ïaishah bad ba lah ban jied ka lynti kaba bha. Ita i tymmen i ong ïa u Ban, long kiba ïaishah bad ba lah ban jied ïa ka lynti kaba bha. Ym dei ban shu ïeit bieit leh ïa ka bym dei ban leh ruh, ong ita i tymmen bad i ïaid noh la ka jong ka lynti. U Ban u shu peit sah ïa ita i tymmen. Kumta bym kynsan u slap ha kata ka sngi. Ha shkor u Ban u ïohsngew tang ka sur jong ita i tymmen ba ong, wat ïeh ïa ka pyrthei la jong, ïeh noh ïa ka jingïeit jong kato ka puri. Kum lashai u Ban u la ïoh pang ba ym khlieh jur bha. U kynmaw beit ïa i janai, um tip briew shuh. U la shit palat. U Ban u ïohsngew ba don ba sumar ïa u bad ynda u la peit ki khmat u ïohi ba dei kato ka kynthei kaba sah marjan bad ba ïeit bha ïa u Ban. I Riba. I Riba i wan bad i peit ïa u Ban, i sumar ïa u. Kumta i Riba i wan beit man ka sngi ha ïing u Ban, i wan ai bam, wan ai dawai ïa u Ban. Suki suki ynda u Ban u la jem, i Riba im ju wan shuh ha ïing u Ban. U Ban ruh u sngap beit bad um ong ei ei. Kumta u Ban u pyrkhat beit kumno ban ïoh ïa i Janai. U Ban u wad lad wad lynti ban ïoh ban don ryngkat bad i Janai. Kumta u Ban u leit donkam ha kawei ka shnong ba don uwei u tymmen bahok bha bad ba tbit bha ban duwai. Mar syn poi u Ban, u Ban u ong, Mama, nga kwah ban leit sha ka pyrthei jong ki puri. Uta u briew u peit ïa u Ban bad u ong, kata ka bym lah ban long kaei kaba kwah phi, ba dap tang ki jingjynjar suda. U Ban u la sngewsih mar syn ong uta u briew kumta. U Ban u ong, to seh mama, wad lad wad lynti ïa nga khnang ba ngan ym babe hadien ba nga khlem ïaleh ban ïoh ïa ka jingïeit la jong. Kumta u Ban u ong, peit mama, une u jingdeng ksiar ba ai i Janai ïa nga, nga buh bha haduh mynta. Uta u briew u peit sah ïa u Ban bad u la tip ba u Ban da lei lei ruh un ym leit katba um pat ïarap ïa u. Kumta uta u briew u bat ïa uta u jingdeng shislem bha bad u duwai. Uta u jingdeng u kylla ha uwei u shabi. Kumta u Ban u la kmen mar syn ïohi uta u shabi bad u la sngewthuh ba une u shabi u dei ba lah ïa u ban plie bad leit sha ka pyrthei ba don i Janai. Uta u briew u ong, peit khun, shibit 12 baje sa leit hangto ha jaka ba phi shu ïohi bha ïa i Janai. Hangto ha jaka phin sa ïohi kawei ka jingkhang bad sa thep une u shabi hangto ha jingkhang mo, phin sa poi sha ka pyrthei ki puri. Mar syn ong kumta, uta u mama u la duwai na bynta u Ban bad u Ban u la wan wut wut sha ïing bad naduh 10 baje u Ban u la leit ap hangto ha jaka bad u la rai ba un ym sah re sha pyrthei jong ki puri. U Ban u ong, ngan ïakren bad ki kmie ki kpa i Janai. Mar syn dap 12 baje, paw kawei ka jingkhang kaba heh bha hangta ha jaka. U shabi ha kti u Ban u phyrnai bha. U Ban u la sngewthuh bad u thep uta u shabi hangta ha jingkhang bad mar syn plie kata ka jingkhang, u Ban u shu peit ka pyrthei jong ki puri bad ka pyrthei jong u ka pher bha. Ha pyrthei jong ki puri don ki ïing ba shna da ki ksiar suda, ki syntiew ba itynnad itynnad suda, ka jaka ba pyngngad ba itynnad bha, ka lyer kaba sngewbih bha. Kumta u Ban u ïaid shakhmat, ïohi ki kynthei bad shynrang ba bhabriew bhabriew suda, kim kren ïa u Ban, ki shu peit ïa u Ban. Kumta u Ban u ïaid beit shakhmat. Katba u Ban u dang ïaid, u kynduh arngut ki briew ba heh ba heh. Kita ki briew ki ong, me wan ïa u shane? U Ban u la tieng bad u ong, nga wan kynduh ïa i Janai. Kita ki briew ki ong, phi ithuh kumno ïa i Janai? U Ban u ong, nga ïeit ïa i, nga wan ban kynduh ïa i. Kita ki briew ki ïalam ïa u Ban ha kawei ka ïing syiem kaba itynnad bha. Hangta ha ïing la decorate da ki syntiew suda, long kumba mut ïathoh ne la dep ïathoh. U Ban u la tieng, u ong ha la jong, nga la slem palat imat ban wan. Kumta ïa u Ban ki la phah leit sha kawei ka jingkhang ba heh bha. Bad mar syn poi u Ban, jingkhang ka la plie hi. U Ban u shu peit beit tang ïa i Janai, um ïohi. Kumta u Ban u ong ïa kita ki briew ba heh ba heh, shano i Janai? Balei ngam ïohi? Kita ki briew ki rkhie, ki ong i Janai i dei i khun syiem, i puri ba khlaiñ tam duh, ïa i um da kham ïohi than mano mano ruh. Kita ki briew ki ong, phi ken ba bha bok, phi ïoh ban pynlut por bad i kata sngi, hynrei kiwei kiwei kim ïoh ban pynlut por bad i. Kumta kita ki briew ki ïalam sha jaka ba don ki kmie ki kpa i Janai. Bad u kpa i Janai u tim ïa u Ban, u ong, me wan na ïa u shane? Me la pynmong ïa ka khun ngi, me la kyntait ïa ka, me kwah ïa u pat mynta? U Ban u la lehraiñ bad u dem ka khlieh shapoh. U ong, ngam lah ban im khlem i Janai. Nga sngewthuh ba nga la pynmong ïa i, hynrei ngam lah ban ïeh ïa ka pyrthei la jong. U kpa i Janai u ong, me bha bok ba ïa me ngin ym leh ei ei. Khlieh kren i Janai, khatduh nangne shakhmat mem lah shuh ban ïohi ïa i lano lano ruh. Ngi la dep ïateh ktien ïa i Janai bad sa tang katno i Janai i la ïathoh. Kumta u Ban u la mong, u la sngewsih mar syn ïohsngew kata ka jingkren u kpa i Janai. Kumta ïa u Ban la ïalam sha kamra ba don i Janai, bad u Ban mar syn ïohi i Janai u shu peit sah i bhabriew palat haduh katta katta eh. Um lah shuh ban batai. I Janai i sngewsih bha, ka dur jong i ka diaw bha. I Janai i shu leh mynleh ban rkhie hajan jong u. I I Jena i ong, phi kyntait ïa nga, ngam lah shuh ban leh ei ei. Lada phi jied ïa nga, ngi lah ban wad lad wad lynti kumno ngin ïaleh ban ïalong kawei. Hynrei phi kyntait ïa nga. Ha katu hi ka por phi la duh ïa nga, mar sa kyntait ïa nga, phi jied ïa ka spah. U Ban u ong, ai lad sa Jena ïa nga, nga kwah ban pynbeit ïa ka jingbakla jong nga. I Jena i ong, phi tip Ban, na bynta jong phi nga la poi ïa nia bad i mei i pa. Naduh ba phi kyntait ïa nga, nga la lehraiñ wat tang ban pyni dur ïa ki ruh. I Jena i ong, kam lei lei, ngam dom re ïa phi, ngam lah hi re ban dom ïa phi, namar nga ïeit palat ïa phi. I Jena i ong, phi shu kular kai ïa nga ba phin leh beit kaei kaba nga kwah. Hynrei ynda la dei ka por phi kyntait ïa nga, phi jied ïa ka spah. I Jena i ong, Ban, phi ruh im ruh phim im shuh, ïap ruh phim ïap shuh. Mar shu ong Jena i kumta, u Ban u la kyllon bad ynda u la kyndit, u ïohi ba u don ha ïing la jong. U Ban u ïa marwei marwei, u ong, las, nga lah ban ïohi i Jena i ruh, nga la duh noh. Baroh ki briew ki wan lut ha ïing u Ban, ki kylli, balei me ïam? U Ban um jubab ei ei. Don kiba beiñ ïa u, don kiba isynei. Kumta wan i Riba bad i ong, Ban, pdiang noh ïa nga, nga ïeit palat ïa phi, nga kular ïa phi, ngan ïaleh ban pynjah ki jingmong jong phi. Kumta u Ban u peit ïa i Riba, u ïohi ïa la jong kumno u Ban u ïam na bynta i Jena i. U Ban u ong, Riba, ngam ïeit re ïa phi, nga ïeit ïa iwei i briew iba ngam lah ban ïadon ryngkat lang. I Riba i ong, lei lei, da phim ïeit ïa nga ruh, nga ïeit tang nga ïa phi. Lah biang, pdiang ïa nga ha ka jingim jong phi, nga kwah ban don ryngkat bad phi. Nai leh beiñ ïa nga, tang kata hi nga kwah. U Ban u kdup ïa i Riba bad tang shipor ki la ïathoh noh. Ynda la dep ïathoh, u Ban um pat lah ban klet ïa i Jena i. Ynda i Riba i la kha khyllung, i khlad noh bad u Ban u ri hi ïa itai i khyllung. Itai i khyllung ruh i kham im slem, i khlad noh. U Ban u dang sngewsih jur shuh shuh. U Ban u la die lut ka ïing ka sem baroh ki dukan bad u la aiti lut ka pisa ïa ki briew baduk. Bad u Ban u ïaleh beit ban pynjli shnong hadien katto katne snem, namar u Ban um tymmen shuh, u sah beit katjuh. U Ban u ong, ngam kwah ban ïeh ïa kane ka pyrthei. Nga tieng ïoh ki briew ki klet ïa nga, ïoh nga duh ïa ka spah la jong. Hynrei mynta nga leh kumno, nga hap rieh kylla ïa kita ki briew. Da nga shu jied beit ïa i Jena i, nga shu jied beit ïa ka jingïeit, nga la suk bha, ong u Ban. U shong marwei marwei harud wah bad u ïam, u pangnud marwei marwei, namar ïap ruh um ïap shuh, im ruh um im shuh, u shu sah beit kajuh ka rta. Namar ba u la pynmong ïa i Jena i, u la ïoh la ka jong ka bainong la jong. Phi wan ha jingim, wat ïeh ïa nga, nga tieng. Ka jingdum phi shim, phi pynkmen ka mynsiem. Hello paralok, nga tip phi kylli ïa nga ba nga jah shaei baroh shi katta. Nga shu kwah batai lyngkot ïa phi ba ka channel jong nga la don ba khura ma ba shah hack, don ba ong ba shah hack, ba pyllait video khalai. Kito kiba hack ka channel jong nga ki pyllait video khalai bad ka YouTube pat ka terminate ka channel jong nga. Nga la ïaleh ban ïoh channel jong kumba ar bnai ei, ngam lah. Te last ngam banse ba nga hap ai lawyer bad ha ka jingïarap jong i lawyer ngan sa lah biang kein ban ïoh ka channel jong. Ngi la lut hi katto katne ban ïoh biang kane ka channel jong ngi. Namar pisa ruh phi la ïa phone la ïa text ïa nga man ka por, ngam banse ban ai noh da i lawyer. Bad khublei shibun eh ïa i Sor Nilia, i lawyer jong ngi ba la ïarap ïa ngi ban ïoh biang ka channel jong ngi. Te tang katta hi paralok ba phi ïa kylli shaei nga jah, kata hi ka dei. Bad nga kwah ban ong kito kiba kwah support ïa ngi, to QR code nga la buh hangto, sa scan ba kwah ban ïarap ïa ngi ma. Lada phi best kane story sa ong ma, bad ka spah ruh ngi la ïa dep ban thoh shi kit ha Kumba ngim pat ïoh pat ban thied ki tiar AI ba ngin shna video. Te ka daw ngi slem. Lada phi sngewtynnat kane story ba mynta, sa comment, sa share ma. Bad kito kiba la dep share, sa comment. Nangta nang ïoh ka met ba koit ba khiah, sumar bha ïa la jong, wei ba ïeit la jong ruh ma. Bye bye. Blei nang kyrkhu ka ïing ka sem jong phi baroh iwei pa iwei ma. Tata.